का मध्य प्रदेश हाईकोर्ट कलफा या की बोर सरकार ban pentikna ba omdon ka jingthang ya kadur bola ki balachna ha kadur jong ka sonam rakuwansi kabalsha kano ba penyap yala ujong ulok ha kapor ba kalit le honeymoon sha sora kumju ki waipat ki balsha kano ha kani kapor le kmen dasara ha indoor kaseng kabalatip kum kapurush kabadai kaseng na indoor kalapnna ba yakani ladep bat lapen kre ya kadur bola lani ka FG kabadon khat waitali kikli kum shibanta ka surpanakha dahan hakaba onbu ya kadur ki kenthei ki bale ki kam ki bashirkhai persha ya ki tnga jongki ki khun ne ya ki kyau ki thau jong ki tnga jongki bat lajit ya ka sonam rakuwansi kum kawai na pdeng kini ka ying bishar kalong ba kani ka jingmo kadai ka bumla ban priang namar ba kalong persha lani ka pankhin ya ka hok long briu man briu bala ai hapo ka article khat sau ba arpeway jong ka constitution ka high court kalpanmi ya kani ka hukum hadin balik yakun mukadduma ka kami jong ka sonam ha ka high court persha ya kani ka seng ka hukum kalaong ba lada ka sonam kalong ka wei na kinong sha kano hakikam persha an tangba omla pat bansha banthang ya ka do jong ka namar kalong persha ya ka fundamental right nakaliang ka kami jong ka sonam kalaong ba da ka bathang ya ka dur bola ka khun jong ka kan sakta ya ka burom ka ijot ki kam ka ying ka sem bat ya ka hok jong ki bala ai hapo ka article khat sau ba arpeway jok constitution nakaliang u aishuk dashor kum ukonar ka purush ulong ba kathong banthang ya kitay ki dur bola kalong kum kadak ban light na kini ki kam sniu hanrei da ka jing penmi hukum ka high court kin sahab ban bot kat kum ka jingpha jong ka high court